Ganyotrap Integrated Territorial Organization HITO hakakanre terek uno opera arajar apusau kulalit benikendo yo Deputy Director ka Directorate of Mineral Resources ka Sorkar Jilla benbudien halor ka jingde lilam yo doyong da ka Coal India Limited. Habagrani gelat patai kubor u Presiden ka HITO ba don bok dakar uloong bahag jing wani kendo agane gasngi kalabu aga jing lengo e kaseng ba ka dorkas kebelai de kaseng nado ka arpunyo terek urempang arajar apusau kalaja na kane ka office. Kumta kaseng kalabu biang na kawai kedorkas, batkan ab gini ketenat bakan cemkia halor kini gijing ujor. Uba one board and the karo General Secretary ke hito uletho, ba ka jing one board dia na gini kesngi, kalau halor ke jing chalan, bat ka jing lilami udoyong beladek banti syaka Coal India Limited. Hadien ba ka jing chalan udoyong kalayat syakamat, kaseng ka kuak bantip, bahato kene ke jing chalan kayat betkat kum kaan, ne kalong bean. Uleh tu ru bakadan gejing ujor yang kitrai par bahadin beladap bansiu ki khajna boper ki hapru bansiu shosho kepisa ka bamismu tholang da baro bat ka senga kwa banwa jingtep alor kini ki jingsiu ki bahap bansiu tam kongsan ek jingwan jungin tak singi lembat bundin dan ipat ba ni panjik pensyai naka Director of Mineral Resources halor ka revise comprehensive plan hajing dai ba ka jing shalan dan ka jing auction ya udeu yang beladap ti sha ka Coal India Limited. Kini marba hakin ki sngi nilai i ka jing sedang ban shalan yo doyong ti ni kwa ru ban tim na kaliang ke department ba hadu kini ki jing shalan yo doyong ka jing sedang ka jing shalan yo doyong kadai legal lani kadai illegal mar don ki try par doyong ki ba one complaint singi kum keseng ki ong ba hadin be kila depsiu ya kita ki royalty ki ses ke GST kum terter ki dang don pat seki ke jing siu ko ba unofficial mo kamdai official kadai unofficial tingi kwa ban wajing tip wat bani ahlor kani kai kata kejing siu nolor bala dep siu ya ka ki formalities badai ban siu kum ka ki bala bu kindon bala bu sarkar ti sekawi dungi pela makin ki sebenai bala dem kadon kejing shalan tu yong ka ba si hajar lais pak kandai po metric ton sha Bangladesh lengba ke Ciregaon borsara andre ngilap ma yakin ki chalan donro ki ba transport ki yakni ke chalan ki bayat leng ba ka dauki route ka balong against ka bal void yakni ka comprehensive plan ti kumkini ki ibara khoi ni nim sngau tanat ban ni nim sngau hun yakni ka jing le jong ka sarkar but ngiram hun hero ikai ka ba ki batai ngi hanai ki su verbally hanai ngin yai bodin ngin yai ti tenrai ban lak jing sha bat kham tam yakini ki ya kita ki jingsiu ki ba ki try par ki bawa ka kata ya ki yok ka kot ki jongki nomor ba kum ki try do yong ki don ka ki de ban siu tang kita ki ses royalty bat ka GST hanre kadon pat ska ka tax ka ba ki bamla ban tip manu kita ki basim ya kata yo le sei kita ki beriu jong ka sarkar ba kita ki khot ki high level ya kita imla batip yo le sei ki de kita ki high level te nagaling jongi sisendon ni dawa bat sarkar ni pandrem jor ya ka high level culture yang government but lada ka sarkar kadang ya kiteng ban praktis ya ka high level culture ni kong basang man se hab hier yang samadan sesin ban peni supaya ba ni dan bat ba bat ichmil tiru ba ya trilang bat ni kadang begin la ban rat kong kini ki jing jersey apa ke jala jongi ba ni khmi linti ba ka jing trilang ka jing ai mensim jong ba jong kabrin hutrep ya kaseng jongi ngila ban ya kamat ban telon ni kam ban ai jing skri ki paka ban rat kong kini ki jing jersey ki jing bamsap ki kambe an apa ke jala jongi ba sungu phala pat menta ka sini ba kani kamdan hapo file ki claim put up ha file ka jongki ka bos pau shai ba kumba ki ba kila ujor hangi kadon si sha ka jing jersey hang ne hapo office katangan kan ba shai lum kumta kumno director usong ja non ba file apa dengi kali kumta shubon bok wi kendo deputy director ni kendang lot ki file ngala dap kendang ni lab ba kamdon re kaneka jing kopling ka jongi ka ba pen ishai ba kadon si sha kata ka high level ke badang haban siu ni baling haban alej kunta namar baki penja ka file urjin ba lagi ja dang menta ka siru kila put up yang ini ka file dia ni wan ru wan banyak keren ya kan ya ba balai ka ja bas ko ru hadian bengilai i ba kila wan kita kila mi kita ki kali duyong kila i menta kila stang banya kayangi hage jong song kayangi kwa ban tip ba kidon chalan na em la kim don chalan
te halor kata nyiwat di ketenrang nalawat di ketenrang nyiwan hang ni ki ong ho la isu kita ke salan te kamlele ke bahapalat la de ki ke salan nomor ba urip uriaru undan kam syuban entry ya kata high level ke balong excessive amount la ne ka jing he jing kita te ki wat urip uriaru la ban khayu tau doyong leng ba ke salan te henrei ban ong pas ba la de ki don sha kata ba kila hadian ba kila apply te ki kot kisla kila yo ya kata ka kila de siwi kita expaper la de pimio ay kata ke NC subha yigini ki ba la apply ke ne ka bet wan ka sangin yele langin peji kita ke officer ki balik ke msoi pat ke kita ki high level badang haban siwi kata ka san la ne ka shpula ki de ki ba kin si balihin siwi yu tau high level ru de wai pat la da ki dang yai pene te sayama cha surok nomor baro iskatahi u duyong ude hi jong pa ba pat skoiru ya ka revenue jong ka stier hiru de benyo tala di kile tam ban ser haben ya tam lang he namar ba tin kta ya ka yo ko kot jong ka jelahi minum sya da lele ru pat sesien ngi nongi keno ba ka don ge jeng bam sap ka besar kai leng ba u director ka barem lum kunta kaneka memo jongi kerja hiru bat kini ke ba ya ke ba mentaru ngila kali ba nila ya wat jumur halor ya kata ka mining nila itu isya ba wat sarkar ru sang pinde ba bahkan salat kan salat indra ya ka mining kan saslam ba par sa skowiru nakaliang ko jongki kala ele he ban tap nya ba kadon ning ba tau kiwa at ko ang shen nila labi di fek chalan adu kan no nila ban tap nya wat lat kataru nila kaliang kaseng to ko gin sami no hi smadan lada ka sarkar ngin bu ikan ke ultimatum hadu ustam thamai ada kimla ban pembek ada kimla ban long sensia hagakam ka jongki te hakawi gas ni haunu sulam thamai nimman se ni hawan shong sulam huni apo office man ya clarity kababya